Kaseng samla care ramsong katonor shela kalayo man Kynmaw burom e Lyngkhuh Sngi klat ka bahan riu paulai jong ulit Reverend J.J.M Nichols Roy uriu crowd jong kashnong shela but jong kajat ban riu kajila bakari hi barok away kabala long ha kashitarik unaiwing ha umot sa Kynmaw jong ulit Reverend J.J.M Nichols Roy ha palau jong kayeng mani kapalang play M&A jasir shela Reverend J.J.M Nichols Roy ubla long teng udekat ka Governors Council au Snem kat kandai spa arpuwe but menteri ka Assam Province hado usnem kat kandai spa arpu kandai but kat kandai spa sanpuar hado kat kandai spa sanpusan ulong ru unong penwandor ya ka kernet ka bahen riu lani 6 schedule jong ka Constitution of India ula long ru udekat ka United Khasi and Jaintia Hills District Council house nem kat kandai spa sanpusan but sanpu kandai Kum kadak ka Kynmaw burom layo ban bu ikisinti ho ni umot sa Kynmaw ha ka jing shimbenta ki riu rangba ki samla ki longkme bat ki para banget na kabalang uplay ki nongkren baro ha ka ni kasngi klepin Kynmaw yi ki kam barat ba jong Reverend J.J.M Nichols Roy bat ya usinyang uba ulano na kabenta banyadai yangi ki rilom Habai kren hakate kasngi uriu rangba jong kashnong uba R.L. Roy ulabu jingkli ka District Council Hato ki Kynmaw ki Office Trekam jong ki kum kasngi ka bakurpang ulabu jingkli ka sarkar ba ka jila parok kaway Hato ki Kynmaw mo yu niu rangba ubla no sinyang hakajat bandriu bat akashitarik naiwing barok ki school ki Office Trekam bat kiwe ki plelut barok klem shuti Ya katakan 6 schedule bat lawan ra ya ke District Council kajing kali mentai ke District Council Hato ki Kynmaw ya ki jing khang jo ki office hapo District Council na ka betau no raba ubalawan ra ya kane ngamtip ya ka pamenta ndrai ke balale ke ngamsian kajing kali ya ka ri ba ke jai benriu ke chuni ayu ngila le kat ya umleu raba ki school ki Kynmaw hagan gasni ki office ki Kynmaw hagan gasni ka disosel ka sarkar hat dan don mo uba pal yang banya ba joy haga ri khasi ba jansia joni ndrai palai pa sngau bagani ka jingle jong ka kher jong ka sensamla kher ronsong ka tonor nana perkhat kalong ka barit na ki berit tam Anbanta ke lalong ke kubur ke bakrau. Ya ka senong. Ya ka ri. Ya ka jai benriu. Ka joni. Harai lagai bajoi imdan ka to kapor. Ka jingkeli ayu kan jahan. Ya ki jai benriu rit pai riulum. Ham tam yangi ki khasi ke bajai ka. Lama arkatin ngin ngam hakidur yau ki bat trim besertai. Jong ka Indian Ocean. Namangi la yogi ya kita kisin ki balaja hatin juga nyawe sibon ki kasim kila ngamba kila long salansa dai don bok baga ju pha ka ju blai ka ju sai ka ju blai ya lu raba na ka puta ban ya da ya ka jai berriu khasi nilom kumne kum bangilom menta dai ka pas ngopsi kalong ba ngiklet kani kajing le kabangi wan menta ban bu sentiu kum kajing saji Kynmaw ya kasmi yap jong iba joy kamdei tang kajing kundon burom ya iba joy